Sngubhagin shim kanombar Shispa prafuai Kanombar iwei pra iwei Kajing sngubha Kajing sngubja Bandon ban me kutran kuksya Ngaim hamim im hanga misabanga kutrai baba Yala kabe me ai ban bam me ai ban dinu la gasta da gutrai gan siu gelya ngada nami kajing siautia gutrai jisu kat pagaron kan ai hami balagawan doshim yang asin syar yang manin kami melimana kaspa jangan kabur jangan mami kutrai baba ya rokum ta junam kasakramen badon burang sedang kawai gajing gerban aman salet kutrai genran bangan nang yo kasakramen lada bisa rungan saten Enero besngungu man lakapor yang sakramen berkutam balong play kaburam kenong kupa madu kun madu mensim bakui ba kalong nikong kumjuk minta berapor junom la junom Enero bat pendon buram man lakapor Ya kesakramen berkutam bat balong play kaburam kenong kupa madu kun madu mensim bakui ba Kalong kaba meningkong kumsyuk minta berapor junom la junom amen Enero besngungu man lakapor Ya kesakramen berkutam bat balong play kejubab jupi kenlong kutrai tu shanbor yanga Kutrai tu shanbor yanga habawan kading pena hakmat jongi Kutrai tu shanbor yanga haba kejing ku abrai ki pon pencengai yanga name Kutrai tu shanbor yanga haba kejing sarong kiale ban penmatla yanga Kutrai tu shanbor yanga haba kejing hangame kepencengai yanga na upara marjan Kutrai tu shanbor yanga haba kejing jai pede ka khanglat bangantre bangan lebha Kutrai tu shanbor yanga haba kejing telot janga
Kayalam bangan le sniu. Utrai tu shan bor yang Habang ade banjiet apadeng ke jingdum bat ke jing syai. Utrai tu shan bor yang Habang ade banjiet apadeng ke jing kwan ladi bat ke jing ai tilut. Utrai tu shan bor yang Habang ade banjiet apadeng ke jing sniu bat ke jing bha. Utrai tu shan bor yang Abang ade banjiet apadeng jongmi bat ke pertei. Utrai tu shan bor yang Abang ade banjiet apadeng jongmi bat manga. Utrai tu shan bor yang Tung ini aduai. Atrai melong ke jing syai jongi kmat jonga. Bat ke jing sngow bha ya kedo nud jongmi. Ai ba. Ke jing don ke jongmi kan pen syai lenter yang ya. Berban yalam ban yai de kalenti ke bahok. Baro silenter jing em jonga. Ipan ni kani deng bau Chris utrai jongi. Amen. Ini syong jar-jar ngin mane Jisu ha ke jing jar-jar.
Gin siem mi nambar ka ba ars paasan. Nambar jirwai ka ba ars paasan. Kumba kaskei katrang. Awa basngur bapenjasliang. Kumta do nud janga. Awat katrang yami kanran. Rai wan jengo ya kado nud. Kabiyay trang tang yami. Try wan syong hagado nud. Wan go try. Bagas tega trangka wabasura penjasnya tadonu jonga gawat katrang yami kenra try one joya kadonu yo iya mego try markman kabalay daga jing kemen ngasyur bam kawai kami du try narmian shen turbat na donut ngara yala karwai udai try Jesu bawer yang ijajing kawai Duwan ban dune uku badin yo imtem wai Try one joya kadonu Kabayay trang yami Traiwan syong hakadolun Wan utrai Kumshi para saudon kapliang ujuku Bujing ibajing terlibat utrai Jesu Kumshi para anda depam ngidika kawan Kasnam nu kris kasnam baay jing imat kajing klan Tu sabat ngihi kayang ikonong penim babha Bangin yay nekakalen tijong me maro shirta Raiwan joya kadonun Kabayay ratang yamin Raiwan jong hakadonun
oi kan rabi in la thau ki do no jongi ban long ka jaka shong ne ke jong me ya rabi ngi bang chau thu ba kum no bangit pan kre ilati ban long ya ka do no jongi ka jaka shong ne ke jong me Jubab nyepi kelong ko trai janga bat ko blei janga. Ko trai janga bat ko blei janga. Gimana yeme ku Jesus Christ langba jang me la thau ya ki e baro. Ko trai janga bat ko blei janga. Gimana yeme ko Jesus Christ ke jing sedang bat ke jing kot jong ki e baro. Ko trai janga bat ko blei janga. Gimana yeme ko Jesus Christ ku blei ubala penrit yeladi da ke jing ko ngu nadu kadonut. Ko trai janga bat ko blei janga. Gimana yeme ko Christ Malaysia shitom namar ki pop jongi. Ko trai janga bat ko blei janga. Gimana yeme ko Christ melayap bat melami pat ban pan yangi. Ko trai janga bat ko blei janga. Gimana yeme ko Jesus Christ kabainong bat ke jing suk ke jongi haka hima ke ban sawan. Ko trai janga bat ko blei janga. Gimana yeme ko Christ mi iye bat mesen syar junom la junom. Ko trai janga bat ko blei janga. Oi ko trai janga bat ko blei janga. Me nang ye kren hangi berobor ke tien ke jong me. Mi hikai ngi bangin khamshania eme ban ya kibriu. Bad bangin shim eme tien ke jong me. Balong kadawai ta ban pen ko jingi. Pen long ingi kan rabi ie bangin IT la ke jong GM na ka banta. Ban pen long ke jaka syang ne jong me. Bagi yengi sem jongi kin long ki yengi sem ki ban syakri yeme. Oi kan rabi ie ya rab ingi ba ngin pen klan shui ke jingi ke jengi ame. Masun syar ya ke jingmot je berkat ke jengi. Ya ke not ke ban sim ke jengi. Ya ke yat ke yeng ke jengi. Ya ke kam ke jam jengi. Ya ke jing temu jengi baron. Abhabashan Yahutrai Banhan Kibreu Kabhabashan Yahutrai Banyakisim Kabhabashan Yahutrai Banhan Kibreu Kabhabashan Yahutrai Day satya uken bad Nekada waita Kabapen koin Yakibreu baro Henry de kaktien Jong me ko try Kabapen koin Yakibreu baro Ngin ganon Tien ke jong me try Kalong ke syarak Yaki kejat jonga Melong ke lenti Ke jing shisha Bat ke jing em Ai baka tien ke jong me Kat pen koit Yaki do not jengi Kumaong Habakuk Wala dalang ha Kim say giso Nagi jing ri baro kinyap Nganya ro eme Ngan hun kumju Bamelong jing klain jonga Ngan IT hau trai Yala ke jing em Ngan syania hau Unsa peit hi Ngan bensyet ke jing kit jonga hau trai
un kershan yenga umsya bangan kelon oi kena bi ai baga ketien ki jongme kan yala mengi hagalan ti ki jongme bagin ai ti lot hame yala di yeng sem jongi nganai ti hau trai yala jing em ngan shania un sa pe thi ngan ben shet ka jing kit jonga hu trai un kershan syangan kelon kenot mangabat ka yeng kasem ngin syakri yautrai mangabat ka yeng kasem ngin syakri tang yautrai ladau blei udon kaliang jonga manu bat persya enga ngala iki barok hauta ken bashan bor yanga ngala iki barok hauta bashan bor yanga mangabat ka yeng kasem ngin syakri you try mangabat ka yeng kasem ngin syakri you try mangabat ka yeng kasem ngin syakri you try ngin syakri tang yautrai ladau blei udon hai kalian jonga ladau blei udon hai kalian jonga ladau blei udon hai kalian jonga manugen ban persya yanga ngala iki barong hauta bashan bor yanga kendat bi ngaduai nagabantag itu ki bapang ki bisitom ki baladu sing kermen aga jistom ke jongki kedua nam taki baduk ki batangan kenal biin pamendon hasenda ke jongki kedua nam taki jingsuk ke pertei dan shibun ke jing syapting pakatma kala manwan ngidon kampalat yemi kenal biin pamenwan ai ya ke jingsuk tam Ukraine pada kiri barok ngenla kerana biye yaki barok hame beshan boringi ngala yaki barok utabashan boryanga ngala yaki baro utabashan boryanga ngala utabashan boryanga ngala yaki baro yanga ban emlong ukres ban yap kalong jing mentoy yanga ban emlong ukres ban yap kalong jing mentoy ngala job jing mare thong lari kendong ya jingen la pen up ban sngiat yanga ngala job jing mare thong ngala ri kendong ya jingen la pen up
pansngian yanga ya ro imi ku Jisu Ya ro imi ku Jisu isngaungu imi ku Jisu Yongo imi ku Jisu Blai shibun ku Jisu Blai shibun ku Jisu Blai shibun ku Jisu Blai shibun ku Jisu Duai lang ikijin duai bau Jisu lahi kaingi ko kpa jongi ba neng long ko bukui ka kerteng ke jongmi kan wan ka hima jongmi kan long ka mon jongmi ha ka kendau kumba habneng duai ingi ta ka jimbam jongi ka bahala ka sngi tu mahap ingi karengkang jongi kumba ngirungi mahap iki bales neu ingi but what yalam ingi sya ka jing pensyoy dan rei tu pelai tingi na ka basneu amen Ini roh besungu man lakapor. Ya ka sakramen berkutam balong lay. Cispa nyo bukandai. Ablay dagani ka sakramen bapala melabu apdeng jongi ya kejing mau ya kejing sya shi tom jong me tera pingi ban burom mi kamet bagasnam jong me kinang bangin yo berbor kiso jong kejing seus pa me bae merbosun syar junom la junom
Kaburam kenok pa, badu kun, badu mensim bakui. Kumpa kalalong hakaba meningkong Chu chu ta berabor Chinam la Chinam. Amen. Inci number July, Lai Spa Lai Pusan, Lai San. Ketenguk pa, badu kun, badu mensim bakui. Amen. Utrai udon ringkat bat pi. Sange mta shipang ban pan mahab no blay, nang mta ki pop kisang, ilai kilet kitam kiduna kecing em jangi. Trai Jesu yeme lapha ban khod ki bakala ke bamut ko trai to isne Try to slay. Trai Jesu melawan ban khod iginang pop ko Christ to isne O Christus slay. Trai Jesu me basyong kamon jong pa ban side na kabanta jingi ko trai to isne O try to slay. lay badan bor baro ni isne yingi bandala map no ki pop jingi unyalam yingi Sha kejing em bam jukot. Amen. Do nginia duai. Rengkat by ba Amos dekar badi kong sngo bahas yang syai bagi yang kesem ngai ngo edem yo blay naga benta kejing kerku bagi leyo pediang. Ngai ngo edem yo blay naga benta jetrut merthong ibarakhi kesngi khala syai kesngi blen kerku kerdoi I But ai ke jingko jingkia bagi jinul kamet bat mensim. Duai na kabenta ke jingko jingkia jong I Shembor lang walang Carmelo lingdo Sonia kurba. ITU ban janai kurba ban lebahage exam na kabenta ki kam ki jam khai pateng
jongi omega kurba. IT ublei seri la nong tedu hagalengku bakat wei snem ke jingklat no jengi. Duai nam tai Alberian lingdo badi osmel mawa blei ruan ai ke jinya thai bom jukut yaki. Doai ngi gerpat ko blei baden bor baro. Bada ke bad duriap berbor ya ke basisha bad ke babej. Ngendup la ban pendep ya ke bapen sngau bah yemi hakaktien badru hakakam. Utrai jengi Yesus Kristus kon jangme ubae madu basun syarengkat bat me hakjing long ka we jong mensim bakui we ublei junom la junom. Amen. Kachingpule nagashti jong ujakob bokhuat. Ko bait ye. Uai ubastat bat ubashempang hapdeng jong pi. Daga jing im babha jong u ai ben pen i gi kam jong u haga jisngoret jong jing stat. Henry lada pidon ka jing pihun bak thang bak jing khwan mentoi shimet. Hapo kidanut jong pi tawat kop sarong bat lamler ya ka jing shisha kane ka jing stat kamlong kum kata kabawan najrong Henry kalong kabakenja perthai kabakenja do kabakenja ksut namar kat habadon ka jing bishni bat ka jing khwan mentoi shimet hangta kadon ka jing kulmar bat ka akor po jai harukom Henry ka jing stat ka banajrong kalong nengkong ka bukhut nangta kalong ka bayasuk ka bajai ka bakongu sneng ka badap da ka jing singolem bat ki kam subun kabakhlem ka jing artatin lane ka jing arsap bat ya uso jong ka hok la bet ha ka jing suk da kitu kibapen yasu kaktin jong utrai Yisongu yaublei. kasam ka jubab jong pi kan long ki adong jong utrai ki long ki badei ki pen kemen ya ka do nut ki adong jong utrai ki long ki badei pen kemen ya ka do nut ka an utrai ka long ka bajanai ka pen ki im ya ka mensim ki rai jong utrai ki long ki baskem ki ai jing stat ya ubashida ka jubab jong pi ki adong jong utrai ki long ki badei ki pen kemen ya ka do nut ki adong jong utrai ki long ki badei ki pen kemen ya ka do nut ka rukom ka hukum utrai ka long ka basngur ka ai jing shai ya ki khmat ka jubab jong pi ki adong jong utrai ki long ki badei ki pen kemen ya ka do nut ka jing ting burom ya utrai ka long ka bukhut kaya sa si junom kirai bishar utrai kilong ki basisha kilong nadong sedong ki bahok kajubab jongpi ki adong jong utrai kilong ki badei ki pen kemen ya kadot nut to kiktin balakran na sintur jonga ki jing perkhat kadot nut jonga kinlong ki bapdiang hun hakmat jongmi kotrai umau siang jonga bad onong sispa jonga kajubab jongpi ya dong jong utrai kilong ki badei ki pen kimen ya kadot nut sngau phayang Hallelujah. Hallelujah.
adong pen im jongi u Chris Jisu ula pendu ya ke jingyap bat ula pen paushai ya ke jing im bat ke jing bom yap shu da ka gospel. Utrai udon ringkat bat phi Icing puli na gospel bukut kat kumu Markus Kaburam hame utrai. Hagadikupor Habau Jisu lawan hiar na ulum lem badu Petrus badu Jacob badu Yohanes bagi kendu iki weipat ki senran li yau pai ba belin saudong jongki bagi stad ain ki bayatainia batki bar markum tahi ki pai ba baro bagi li yau Jisu kila kendit threat bad kila mare chau bad kila ai kublei yau deula kli yaki piatainia ayu batki bad wei na pedeng jong pai ba ula jubab yau gunong hikai ngelawan yalam syami yau kun jonga namar ba udon yau mensim bom light kren batkat haba ukem yau ulempat yau hakendeu bat sei tertu ukriat ki beniat badu kamet baro shirnieng ban nglaong yaki senran jongmi ban beno yau mensim henrei kimla deulong haki ku pateng benriu bom don cingej sakat nu ngadang day ban sa bat phi sakat nu ngadang day ban ye sa ye sha ye phi wan lam ye u shanga ki wan lam ki lawan ye lam ye ro khana shu bada bau mensi melu ye u shi sendon ula penring kertat ye khana hadu ba ula kelon ha khandeu badula telun saudong udah sei tertu hak sentur te ula keli yau kpa nadu menu ula longkum ni ula jubab nadu dang kunlung bat bunsin ula kanyat yu syaka ding bat syaka ban peniap yu henrei lada mela ban le to isne yengi bat to yarap se yengi badu Jisu la paiktin kela wong ladangala baro kalong kebala yau tau bangai sisndon ukpa utau kena ula pertajam badula ong ngangai tupen klain ya kejing telot cinge jonga habau Jisu lai bau pai ba ulai wantur syajan ula dumak yau mensim boman badula ong hu meu mensim bom lait kren bad bakelut nga hukum ya me tu me no na bad wat rung shu hapo jong lanu dien ba ula leniar bad ukriat kertat teng ula pen kertat teng yu ula me no na badu khna ula long kum ubayap hadu babun naki kilaong ulayap henrei Jisu la shim yau khna nakakti ula kli yu bat ulayeng andau Jisu la rong hapo yeng senran kila kli yu jar balai mangi ngem shimla ban beno yu te ula jubahab yaki yau ne ujat suit boman omla satya ban be da lai tang da kejing duai bat kejing sya jing it the gospel jong utrai kajian wahab meko kris Kuan ku para bi iliyo ke jing puli ki ba sutenat hagani ke jan miet kham tam
ka gospel ka ba pen I ya ka bor ka ikhtiar jong Jisu balawan ng perthei ban job ya ka bor ku krei ki bor jing sniu baro ku malajid ku mau Jisu ula job ya uksuit hari kerja agaba lasyak pensyoy hu Jisu had namar nakadaw jung jing tangan bat kum juru ter nak jing pensyoy balai teli Jisu la job ndrai uksuit syong thai uyai wan hakitu ki nang bod jong u hakitu ki ba telot bor kiba telot jingej ndrai habau Jisu ya kendu ya ka bor jong dusman ujupan pau ya kata ka bor blei kwa bau kusui job kejing job ka ba khadu ka bau Jisu sa job ya kusui krei ka dei ha Kalvari ha ka ba Jisu da ka snam ba kodor jung unsa penmatla ya kusui usa pen telot bor ya kusui bad man pelai no ya kun ben riu na kejing syate merau ingilios ngeu na gospel ba kumnu ba utau kpa bala du jing kermen bun sien ki kmi ki pa ki du jing kermen ngeu ben ong ki kmi ki pa ki ba ki don ki kun ki ba hap ha ki jing belin basneu jong ki jing di kiat lani jong ki jing di drugs ki ba don shibun kum kita kim dia per bat uneu kpa ubala kutlat nakadaw jong jing don yu kun uba syong kusui namar uksui upunan kami kakiat kusui punan kami ki drugs punan kami ki jing le kelumar ki jing le auria barkhoi bante merau ingi ti nakini daw ban don ki kun ki ti don kam ban pan kentang ki ho blei bat kumbalale uneu kpa ulawan syau Jisu lios ngeu bau Jisu be iksu ikrei ndrai tip hadukat no Jisu la ban le tineng ni daw ula ong ye lada mela tu isne yengi tu yarap pen koi no kun jenga Jisu luang lada mela lada ngala baro kalau ngabala eu ta bangej Ika ni statement kalong basu tenat bah. Baro kalong kabala iu bangit. Nambaklah kadai ka. Haka siti ke Hebrew kalong bakat way de kot riu. Keboong klem ke jinget pimla ban pesngo bah yo blay. Klem ke jinget pimla ban pesngo bah yo blay. Timenta nakaliang ju Jisu luang kumno baro kalong kabala yo tau bangit. Ngila kan ut mani ha kajing mani sakmen ngala iki baro hautau ba san bor yanga ada ubleu do nakaliang janga manu ban persya nga ti ka kum kani ka judging IT lut kajing IT ho blei ka long badan kam une ulong kapa Jisu lah hikayu ban sang thu barong haba pinget pidi ban ngeit telitelan omdei ban ngeit artatien lani ban bu kata kajing ong tip ula numla naliang ju Jisu ang baro kalong kabala ito bangej bat sisendon ukpa ula ong yaw sisendon uta ukpa ula kaang siya Jisu ong ngangej tupan klanya kajing telot jingej jonga bat sisya kini ki apostol pat kim sim laong ikata lawan ra ayu ni bapang syuha ki apostol Andai ki apostol ki bisem lala. Baru Jisu lah keren benyau. Wang kapateng benriu ke bom don jinget. Sakat nu ngadang de bansa bat pi. Kin jenel ong syua kini ki apostol ko kenrat si sya kain penklan ke jinget jeng iru. Hari ki apostol ki sengap jar-jar. Te nau ni kepapat ulah hikai ki apostol laban ong. Long kumnu penklan ke jeng telot jinget jenga.
penkot yo kun janga bat hakat ko klip mat hi na kaliang ju Jisu ulale ka kampla ban penkot ya une ukhana bo syong kusuin haga ji im janga jeng piro kani ko lang ji hikai bangni kerpat ngi de banduai ba ukanrat un pen klan ga jinge jungi ka jinge ka ba IT lot ka jinge ka ba sau thu ba haublei ki berkhoi ki la ban long bun sien hi haga ji im jungi ya kendu kini kijing balai pujat kijing pang istom teng teng haga jaka ban bu kijing tilitalan tangu Jisu le kumno ngisngap kiong la dalai pha duai hauta hakata kumta ile shabar naga bau Jisu kwa pha pej kot desi pha duai khasi bat lai pujat teng ong ra nu khau don ru bawan phat duai nga bawan ra khau ru pen i te ki khau bala yo nang ni nang tai pen i ki kuboj bala yo nang ni nang tai te khadu khadwai ong pi kwa ban ai no yang ala ni pi kwa ban ra biang em ki kwa ban ai no ye pi te nga bret ikitu hapo jaka bret nyut bat haba ngi duai ki pat khadu khadwai play pen ko yaki haga jaka ban persyang cuaca ni setai ngide ban le shauta uba la ban le ki baro ti ai ba haki khep jing jingi khep jing jar jingi ngin bu gi sania jingi teli telan hau Jisu baro kalau ngabala yau ta bange bada ka im janga bar khoi ka salong kabala namar me mensa shimti mensa penyan ya ki baro haka jing im lada gede ke kemen kesubha ke buram gede yami lada gede sausi saudiau pang stem in kaang shami bat men saya rap nga eniro yu Jesus Christ Jinom Amen. in shim kanombar lai spa prapuar kanombar lai praar Duai ko para bagajing kenya cenga bajong pi kan long ba pediang hun hau blei pa badun bor baro Do try dan cingnya dan cing pi na benta ka cing ro ba ka buram ka teng ni chung u ka cing beto yang i ba ka palang ba poi chung u baro ka we kat bang ileniam ye ka jimaya ka jengmi ku try dag ba pendep ye ka badi hok ka jengmi ngir pat red ye mi ba kane ka bangi terwa sya ka buram sim ka jengmi kan ya lamingi sya ka jing penem ngai ngai dem mi rengkat bakalong ying lo sem jiba amos dekar bari kong sngoba siang syai ka ying ki kun kiti ki ba aingu eme ba mela kerku kerdo eki habun girukam ni duai nam tai jetrut martong ba aingu idem yame ha ka sngi kha ka bari la syai ka sngi ai ka jing ko jing kya med ban sim sngo sun ai ka jing ko jing kya ai syembor lang walang Carmelo Lengdo Sonia Kurba ai ke jing job hage exam bancanai bad ke jing yai be ki kam ki jam jongi omeka kurba
ngi IT hame gi mensim malaklat no iserila nong tedu kalengku bakat wisnem mentagasngi agi thai bam juko di Alberian lingdo badi osmel mawa ni pani gani dau Chris utrai jongi Amen. Rai udon ringkat bat phi Ringkat bat piru. tukan tiu ya lagi do nun Kentiu ya ki shautra. kena ingu utrai kan rahat ublei jongi Shang hok bat kadai. da shisha kalong ba shong ho ba ko dei kalong dei ti ko jingi ba ke jimpan emingi man la ka por ba ka chaka ngina ingu yemi ko kpa ba khui tam leng bau khun ba e jong me u Jesus Christ balong ka tien ka ba mala thau ki e baro yo ba mala pha shingi ku mnong pan em ba du nong siu spa u balong do da man sim ba khoi ba dio balakha na ka Maria te soti kat bau dang pande be ka mon ka jong me man penyo hame upai ba khoi ula piar lagi ti ha ba ula sha shitam kadang bang du betat no excited sai kum jong ga jing yap ban pan pau ga bor jong ga jing mi pan de namar kata ringkat ber ki angel ber ki rukoi baro ngi pan benai ga buram ga jong mi kat bada ka wei ga sur ngi ong Ubakoi Utrai lei kipat. Neng kapatay kagat kuram jombi. Husana shadrang tam. Nyaro yung tabawan hakating jom utrai. Husana shadrang tam. da shisha melong ba khoi ko trai ka thame jong ga jing khoi baro namar kata ngi gerpa de me tupan khoi bin gantang ngi gini jing terwa ga jongi nag ba pha yu man sim jong me kum ka umjer halor jongki bagindu kulalong yingi ka met berkasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hagapor baladino yu u badala kamon ngobha ula pdiangi ga jing sha shitam ula shem yo kpu badak ba aingu yeme ula ketia yu badul ai lagi senran uong to shem batu bam nakane phi baro namar kane kalong ka met jonga ya ka ba NIT na ka banta jongphi haga juguru kam dalai ba ula sheme ka khuri badak ba aingu biang eme ula ai ka lagi senran uong to shem batu di nakane phi baro namar kane kalong ka khuri jonga snam jonga jonga jutang batamai bat bam jukan ya ka ban panmi na ka banta jong phi bat na ka banta ki babun ya ka ban ma pi ki pop to le e kane ban kan mau yanga kejimaya jong kejinge Kata Sin bangi bam yo ne upo ban iti nagani ka khuri gipen pna ga chingyap chumi ko try dot haru menwan namar kata ngi papan mentai ke jing ya ba ke jing mi pat jong u ngi terwa me ko trai yo pu jong jing em ba de ka khuri jong jing pan em ngi dai ngoi dem namar melan yo ngi gi babet ban yeng khmat jong me ban ban shakri me daga bas ngauret ngi kerpa ti me bangi gi bayo bentah ka met ba snam ukres ngin long ba penetali ka we dau man sim ba khoi tukan mau ku trai ka balang ka jong me ka bala priang setelah ka perthei penjanai ka ka jing i ringkat ber Francis ka pa ba khu jingi Victor lingdo bishop jingi bat baro kiling do tukan mau lem rui gin men ki para shinrang bar kan thei ki bala yo thia daga bakar men ya ka jing mi pan Badi baro ki balaklat no aga jing isne ki jong me to pediangi ki sya jing syai ka khmat jong me to isne ingi baro ngi kerpa de me khnang ba ringkat bat ka Maria thisti bukoi ka khme jong ublei u Joseph bukoi ku rim jong ka ki apostol bukoi bat baro ki ru koi ki bala pen sngo baha ye me pateng la pateng ngindu blong ki babet ban yo ban talem aga jing em bam jukon bat bagin ya ro bat pendon buram me do kun jong me u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long me u blei u pa beden bor ha ka jing long ka we jong u men sim ba khu ba ro ka buram ka jing ro chunom
la junom. Amen. Kumala hukum ingi daw nong panem bat kumala hikay ingi dekat tin belay nginut ban ong. Kukpa chongi ba habneng long kabukui kakerteng ke chongmi wan kahima chongmi long kamon chongmi ha kakendo ba habneng wai ingi menta kaching bam chongi bahala kasngi patumap ingi keringkang chongi kumbang irungi mahab iki bales niu ingi but what yalam ingi sya kajing pensyoy henry tupelai tingi na kabas niu tupelai ingi kerpat kutrai ni kajing sniu barok kajing sebun kajing tu ai jing su kajing sai ki sngi jengi kadang pada kajing yarap kajing isnei kajing ngin lai berbo na kapop ngin yo kajing ada na kajing jenjar barok kabag ning ap kmelenti kajing wan pat nong panem jengi u Jesu Christ. Namar kajongmi kalong kahima kajongmi kapor berkeburam junam la junom. Utrai Jesu Christ melong haki apostol jongmi kajing sungai na nabat phi kajing su janga nga ay phi wat peg ipop isang kajing telot briu kajongi henai tu peg kajing ngej bas kem jong balang kajongmi tu ay haka badangi wei pe wei ya kajing su kajing long shitali ka wei kum kamon jongmi me wa em badubasun syar junom la junom. Amen. Kajing su utrai kanan berobor ringkat bat phi Ringkat berpiro. Tuni terwai kajing suk iwei iwei pan. Kun lam rajang ublay mi ubagin no gipo kaperte luz nausen ayangin kun lam rajang ublay mi ubagin no gipo kaperte luz nausen ayangin kun lam rajang ublay mi ubagin no gipo kaperte doai jing sukyangin. Hakmi u Jesu Christ kunang brod jong ublay ubakit no igi pop ke prate suk mangi gi beden bog bersyakhot syagani gi jing hawai jong ukun lang brod. Kukran ngam long masyong hok madrong hapon jing chunga Ray syong tadakaktin magmasien junga katsakya. Inchim kasla lai pupra. Kasla lai pupra. Kakom nyan mensin. Ko Jesu jonga. Ngangai skem mamedon tili haga sakramen bakhoy dam kaduan. Ngai yami ngalor ki baro.
bat ngatrang bamen wan hapo kamen sim jonga namar bamen ta kumni ngamla ban piang yami haga sakramen bukhun tuwan hapo gado nut jonga haga jinglong man sim ngapiam yami hala gado nut bat ngalapen yaso ilade bat me watsya pembangan hatsu nami Kutrai ngalangit ba melong Chris ukun jong ublay ubaim balawan siya kaniga pertay tu nginia duay ngigerpahat ko blay badan bor baro bagin yomat yaga bor jong kata kajing panem kasenjat yaga ba ngilayo pediang lang ba kini kicing maya da ukris utrai jongi Amen. Utrai udon ringkat bat phi ru. Ublay badan bor baro ukpa badukun badu mensim bakut un kerkuker do phi Amen. Tulej suk ban iye ban syakri ya utrai Yes nogu yau play ngin ship ka number san spa arpho san are not Come join me, keep a crowd go try, but meta pachunom. Come join me, keep a crowd go try, but meta pachunom. Kamaryan kapembra, di gambar join me, benai baklu. Try, but menta, but you know, come to me, keep a crowd will try, but menta, but you know. Be midday, you know, town, but who bless your knee, make a board, but you shine, but you go try, but meta, but you know, come join me, give a crowd go try, but meta, but you know. Kaburam hau ukpa, but hau ukun, but hau min sim bukun. Kumba kalalom hakaba meningkong kumjumenja berbarapor jenom la jenom. Amen. Kudonot bukun tamo Jisu. Do isi yang i. Maria konongira pi Kristan. Tuduhai nak benta juli. Kertenguk pa, madukun, madhom sim bukun. Amen.